Te paralok, ha kane ka video ka jong nga ba mynta, khyndiat ngin ïohi shaphang jong kane ka wah. Bad hangne ha ka wah hi ngi wan khwai tang ba ngin ong kumno kein paralok, ngi wan khwai ne ngi wan peit um namar ba ka jingrang rkhiang jong ka bor jong ka mariang, ka jingbym don ïa u slap ka la pynlong ïa ngi ba ngin shu ïa jngi shaphang shaphang, ngin ïa shong um kai shaphang shaphang namar ba ngi ïohi ba ki dohkha ruh ki la ïa rieh sha ki krem sha ki kroh namar ba la jyndong palat ka um. Sngew kumba da ngi kawang jingbam ruh la dei beit ha ka miej jong ki dohkha, da ngi ai jingbam ruh la dei beit ha khlieh jong ki dohkha. Te ka long kaba shem jingeh bha ba ngin ïa khwai. Wat la katta ruh ngi ïa pyrshang hi ban khwai. Bapli ki siej, bapli ki fiber ki jong ngi ki la shu syang, ym dei shuh ba ki syang sngi ruh. Ki ïa syang ïa kane ka um, bapli ki shu ïa peit ïa ka um khlem da ïoh ban kynjut. Hynrei wat la katta ruh ngi ïoh hi tang knieh kynsoit, knieh kynsoit ban ïa ïoh tah, ban ïa ïoh rah khleh piat sha ïing. Ka bor hi jong ka mariang kam shym la lah ban pyndap um ïa kane ka wah ba mynta. Te ka long kaei ba shu shitom haduh katta, bad bapli une u rmiang siej u shu shong tymmen hangne ba dang marwei. Haduh mynne nga la pynap ruh hynrei tang kawei dohkha tymmen ruh ym pat ïohi pyrthei ei ei ruh. Bad itai i bah iba shong hangta na pdeng um ruh nga i la syrtok haduh mynne. Shu kumto mynshuwa ym ju lah te ngin ïa leit ban kam shatai sha shiliang. Hynrei mynta pat ki maw lyngruh lyngrang, ki shyieng ki shruh la paw lut namar ka jingtyrkhong jong ka bor mariang. To ngin ïa peit shakhmat jong kane ka video ryngkat ka jingsngap artat ïa ki sur jingrwai kiba bang kiba thiang. Ka wah ka la duna um shuwa palat namar ba ka jingrang rkhiang palat jong ka mariang ka la pynlong ïa kane ka wah kumne ba nga la pyni mynne shakhmat. Ka jingrang tyrkhong jong ka bor jong ka mariang ba kam pat lah ban ai slap shuh wat haduh jong une u bnai. Ha ka 4 tarik jong mynta u bnai June 2026 kam pat lah ban pyndap um biang ïa kane ka khri. Ka dei ka jaka khwai kaba best. Tang ba namar ka um ka la duna palat, ki dohkha ruh kim da dait bha shuh. Kim da dait bha shuh, te phi kumba ki dait mynshuwa. Hangto don i dohkha hangto. Hangto don i dohkha barit malum mala. Hangto mo. Te hangto paralok ngi shu ïakynduh. Ha ka jingbym dait dohkha kumne shu shong ryngkat bad ki paralok mynne. Hei shu ka um da la tyrkhong palat te phi, ym don um ïa shuh kane ka wah. La rit palat. Kumto paralok, tata bye bye. Khublei shibun. To mynne ka dei ka por janmiet, ka dei ka khublei shibun ha ka por janmiet, hynrei kane pat ka dei khublei shibun haba la miet. Ka dei ka por 7 baje. Te lehse phin ong balei kein nga sliew kane ka ding. Kat kane ka por lyiur ka jingsngew ban ingkhong. Ka daw hi kaba ngi hap ban sliew kane ka ding namar ba ki bun ki mait, ki bun ki skaiñ pyrjong, ki dait bad tlum bad tlam ki kyrwait namar ngi ïa khwai miet, ngi ïa ap miet. Dait ne kam dait ka doh ruh hynrei ngi ïa shong satar beit. Kat ban da ïoh malum mala ban ïa poi sha ïing ban ïa bang ja ei. Te kumto paralok, ha kaba kut duh ngi la ïa poi sha ka bynta kaba kut, te ngin sa ïa peit pat khyndiat jingïoh doh na la poi ha ïing namar mynta la miet. Te ngan sa pyni pat sha ïing ïa ka jingïoh doh ka jong ngi ba malum mala. Te khublei shibun ïa phi baroh. Te kumne kein. Paralok ngi la ïa poi mynta 10 baje, 10 shiteng ïa poi ïing ruh, hynrei kumne ki dohkha ruh shu ïa ïoh. Tang ban shu ïa khleh piat, pynbun duh piat. Ai kham bun soh mynken, kan ïa sat, kum ruh soh saw, kan ïa ktha ïa kine ki dohkha rit dohkha ria. Bun hi ba ngin shu ïoh ktha beit ïa ka shyieng ka shruh. Hynrei te ban ïa ong ban ïa khwai dohkha tymmen dohkha shiput te khlem ïa ïoh. Te kumto paralok.